Sngap kumno pynpaw u Jurgen Klopp bat u Miroslav Klose. Halor ka jingla jong Lionel Messi ban pynpra ya ka rekod hagre ka World Cup arjar arpondreu. Kuble ya pi ki parlok ki bistanat ban Sngap ya ka kubor hagre ka channel. Bat lada pidang tmai seo ba ban subscribe ya ka channel. Kenang ba pinyo ya ki kubor ba manla ka sngi. U Lionel Messi u baladap live khandai sunem ha ka sngi balang. Ubala tap yakakol ka patnyo bat ka pra jongu haka World Cup persya ka Austria hadala stadium ula penkiuru yaka jingtap kol jongu haka World Cup arjar arpondriu syaka sankol hadin ka hat-trick persya ka Algeria haka jinglekai ka beningkong jongka Argentina haka grup J menta udang lam khamat haka jingyako banyokur yaka golden boot haka FIFA World Cup arjar arpondriu Hakmat jong ukailen Mbappe na Fran bat u Erling Haaland na Norway. Hakabakilio bat tep mar saukol. Une u kluriale kai jong ka Klopp Inter Miami bat kari Argentina. Ula duno ya ka penalti. Hakabastang jong ka jingele kai Persya ya ka Austria. Henry Shua ban kut ka kelas step. Ulala ban penking ya ka rekod. Kabalane slam jong u Miroslav Klose. Daka kol ka ba itnat hakabangulio ban tep daka kejat kadiang. U Lionel Messi ulele kai pura khandai pro minute bat ula tap saka way ka kol shua ban kut no ka jingle kai kabala pen I ya ka jingle kai ka tebit ka jongu ya ka sap ka bakerpang bat ka jingle kai ka bakham tebit shushu ban ya ki way pat ki ragile kai kumtaru bun ki pai ba menta ki ngej ba u Lionel Messi udang pen scam shushu ya ka kerdan jong u kup urang lekai football u bakrautam haka history jong ka jilekai football haka ni ka World Cup arja arpondriu kabala long ha United States Canada bat Mexico une u kloria lekai bapau jong kari Argentina u bala job ya ka World Cup arjar arpuar ularu ban penkela ya une usnem dakaba job ya ka Ballon d'Or award ka bakhandai jong u lada udang teng ya ka ne ka rukom lekai ka bapratam haka jing jongu haka ne ka World Cup arjar arpondreu haka ne ka jingle kai jong ka Argentina Persya ya ka Austria uwei na ki badonbok ban sakhi yakine ki rekod jong Lionel Messi udai u Jurgen Klopp uba julong manager jong ka Klopp Borussia Dortmund bat ka Klopp Liverpool une u kuisnari Germany uba menta ula trai ku head of global soccer jong ka Red Bull ula kedop ya Lionel Messi hasenda madan hadin balawai ka jinglekai bat ulia kenduru biang badu Alexis McAllister uba julong urang lekai jongka Klopp Liverpool kumtaru warla u Jurgen Klopp u Sokman banyo ya ka Jesse balapong da u McAllister haka jinglekai Henry u Lionel Messi udai u balapan pelatam ya u katkum ka jingyathu jong nongtho kubor u Gary AI Smith u Jurgen Klopp u ong ya u Lionel Messi kubne Pidang saki ya urang lekai uba krautam haka history jong ka football. Kumjuru nakaleng urang lekai jong kari Germany u Miroslav Klose ubala bat ya ka rekod na slemba haka World Cup. Kum urang lekai ule tepkol buntam. Henry hadin ka jingla ban penpra jong Lionel Messi ya ka rekod jongu haka jing lekai Persya ya ka Austria. Nakaleng une urang lekai barim jong kari Germany. Ula pynpaw ya Lionel Messi dakaba uong kumne. U Lionel Messi ula pynpra ya ka rekod jonga badai na kata kadaw ngaseo tu. Bau Messi udai sya uta urang lekai ubat bitap haka history jong ka football. Kumta baro kirang lekai ki batbit ki itu ya ka jingtbit jong ki weiru. Ka jinglekai banwan jong Lionel Messi bat kari Argentina kan long Persya ya ka Jordan haka sngi sajany ka Jordan kala rem haki artli ki jinglekai baningkong jong ka grup J Persya ya ka Austria bat ka Algeria ompat syai la ukus jong ka Argentina u Lionel Scolani un ailat ya Messi ban shongtai ne un penyalekai ya Henry omdon jing artatin bo Messi un kwa banyalekai bat karai ka bakhadu kan shong haka jinglong jingman jong uhi Katkum ka jingyaj menta ka Argentina kan yakun Persya ya ka Uruguay haka round of 32 haka laitari utaitung lane ubnai Julai Henry kan ne kala ban penkela katkum ki jingyo jinglekai jongki kenhun haki sngi banwan je parlok tang ki kubor ngangai be plus tu insai kendu hakoi pat ka video hublei shibon